Syier thot thot ki fans ka Argentina shuwa ban khun pyrshah ïa ka Switzerland. Hashwa ka jingïakhun ha ka quarter final jong ka FIFA World Cup mynta u snem lashai mynstep, ka jingkmen bad ka jingsngewkhia ki ïa ïaid ryngkat ryngkat ha ki fans jong ka Argentina. Wat la ka Argentina ka dei ka ri kaba la jop ïa ka World Cup bad ka don ïa u Lionel Messi kum u nongïalam, hynrei bun ki fans ki dang syier thot thot namar ba ki tip ba ka Switzerland kam dei satia ka kynhun kaba suk ban pynlem. Ha ki jinglehkai kiba la dep, ka Argentina ka la pyni ïa ka bor jong ka. Hynrei ha katto katne ki por ka jingïada ka la shah pynwit bad ka la hap ban ïaleh tyngeh ban pynphai. Kane ka long ka daw ba ki fans ki dang don ka jingartatien ba lada ki leh bakla tang khyndiat, ka Switzerland kan pyndonkam ïa kata ka kabu. Ka Switzerland ka la poi sha kane ka wat hadien ba ka la pyni ïa ka jingïada kaba skhem bad ka la pynlem ïa ki kynhun kiba khlaiñ. Ka jingjop ha ka penalty shootout pyrshah ïa ka Colombia ka la pyni ba ki nongïalehkai jong ka ki don ka mynsiem kaba khlaiñ bad kim ju pyndem wat haduh ka minit kaba khatduh. Kawei pat ka daw kaba pynsyier ïa ki fans jong ka Argentina ka long ba u kapten jong ka Switzerland, u Granit Xhaka, u la ong ba ka kynhun jong u kam shym la wan tang ban ïalehkai, hynrei ban pyni ha madan ba ka Switzerland ka lah ban pynkyndit ïa ka pyrthei. U la ong ruh ba ki tip bha ïa ki bor jong ka Argentina, hynrei ki ngeit ba ki don ruh la ki jong ki bor kiba lah ban pynjop ïa ki. Ha ki social media, bun ki fans ka Argentina ki la thoh ba kane ka jingïakhun kan long kaba eh tam naduh ba sdang ka knockout stage. Don kiba ong ba ki shaniah pura ha u Messi, hynrei don ruh kiba kyrpad ba ka kynhun baroh kawei ka dei ban ïalehkai kum kawei ka jingmut. Namar ka jingïakhun pyrshah ïa ka Switzerland kam dei ka kam jong uwei u rangïalehkai. U Lionel Messi hi u long u rangïalehkai uba la ai mynsiem ïa ki million ngut ki fans. Ha kane ka World Cup u la pyni bunsien ba wat ha ka kynhun kaba don hapdeng ka jingeh u dang lah ban wanrah ïa ka jingkylla. Kane ka long ka daw ba bun ki fans ki ong ba katba u Messi u dang don ha madan, ka jingkyrmen kam ju jah. Hynrei wat ki fans kiba shaniah bha ha u Messi ruh ki tip ba ka jinglehkai football kam ju don ka jingthikna. Tang ka mistake kaba rit, ka jinglehkai ka lah ban kylla syndon. Namar kata, bun ki la ong ba ki kham kwah ban peit da ka mynsiem kaba jai jai, hynrei ka dohnud pat ka dang khih stet. Ka jinglong jong ka jingïada ka Switzerland ka la pynlong ïa bun ki nongbishar jong ka jinglehkai ban ong ba ka Argentina kan hap ban long kaba ïaishah. Ym dei ban kyrkieh ban thombor khlem pyrkhat, hynrei ka dei ban wad ïa ki lad kiba bha ban plie ïa ka jingïada kaba skhem jong ka Switzerland. Ki nongkyrshan jong ka Argentina ki ban sa poi ha Kansas City, kin sa rwai, kin sa put bad kin phong ruh ïa ki jaiñ kiba bun rong. Hynrei wat hapdeng ka jingkmen, bun ki dang kren ba kane ka jingïakhun ka long kaba eh tam ha kane ka lympung. Ki fans ki kyrmen ba ki rangïalehkai kum Julian Alvarez, Enzo Fernandez, Alexis Mac Allister, Emiliano Martinez kin ïarap ïa u Messi ban rah ïa ka jingjop. Ki ong ba ym dei tang u Messi uba dei ban mih shakhmat, hynrei ka kynhun baroh kawei ka dei ban pyni ïa ka jingïatreilang kaba pura. Ha kawei pat ka liang, ki nongïalehkai ka Switzerland ki la burom ïa u Messi, hynrei ki la ong ba kim tieng satia. Ki ngeit ba lada ki bud ïa ka plan jong ki, ki lah ban pynjop ïa kane ka jingïakhun kaba heh. Kumta ka jingsyier thot thot jong ki fans ka Argentina kam mut ba kim shym shaniah ïa la ka kynhun. Pynban ka pyni ba ki burom ïa ka bor jong ka Switzerland bad ki tip ba ha ka World Cup kino kino ki kynhun kiba lah ban pynkyndit, kane ka jingïakhun kan ym long kaba suk satia. Ha kaba kut, ka jingduwai jong ki million ngut ki fans ka long ba ka Argentina kan ïalehkai da ka mynsiem kaba skhem, kan kiar na ki jingbakla bad kan pyni ïa ka jingïatylli kaba pura. Lada ki lah ban leh ïa kata, ki ngeit ba ka Argentina kan jam sha ka semi final bad ka jingïaid lynti jong ka ban ïada ïa ka nam lahduh kan nang bteng.